Hublay happy baro ngadai marina kashnong trajo ngadai na laktera bat ngapriang sungo bahaya happy baro sya kani ke channel jonga laktera roots ale phi bat nga kani kapak ngin lit peit kaya kita ke jingñiah ne kita ki right kiba pynsyier ban shong bat ngin sia peit hadian mo nginu ne ban leitshong nuksa kum hakatay ani peit kasyat pelun bat kasyat tet bah ngatieng phi yo shusha kawang syabar kesyuki kani hang ne kalieng pat pianu tharai ban leitshong anda peit ti kamda pynsyier phi kata-kata mo kani hang ne ken kebalong kum ka lift kaba pynsyier hadu kata-kata kakieu sya do sya te sya tmet bat kan sahir pat kansan syapo dei mangati la jaman siem pi ban leitshong kum katay ka right hang te le ti naya ong pi jing pynsyier pet kasyat pawang bat kanu ba pianu hi phi tharai banya leitshong kum katay ngati ngamnuat phi anda ai pisai nga kanu kanuru nganum leitshong phi pet kanu ba katay pat ka jingñiah balongkum unyang nyu barongso kanang ima syusyu pio ka jingñiah stet ba ka jingñiah khongwan aduh bangila banyo sngewtynnad kibrio bakilenyar kani hang neru ngam inut phi ban leitshong namar baka ki stet palat wan phi bat nga nginya leiwat ya ke jingñiah ki bakam jai kani hang die ka bakerteng hurakan imat kadai ka bakam jai phi ali nginya leitpet don jingñiah ayu mo apo duna briu baharu tepi bawan hang ni ngatharai kadai ka right ka bajai phi nak takadaw ale phi ngelik rung la karung wat lada kani ka jakarung ka ingiu makna ngati ngalayo jakasyong sngewtynnad bakayat suki wat lada ngila rung kani ka krem ka ba ima ba wow iting badan kum kikin jaksud nalor kata kadum longkum bayad hapok krem kijing tau ayu kita hang te kenro pet kikmat beten shan bat bajerngam ima baham de tang ba om le phi bakayat suki kum ni la jiet ka babyang ba tang ba kumno kumta kalay stet bat kamut ban mi syabar wow MP ngam langit kalay stet bang last year ba kakpo ni ngam la ban film shuru nang ni sya kamat mentati ni ha ban husiar ba phi yo sya shet kala kum kato mentan namar ba ya kato ka jingñiah ba mentan nganang mut ka bajajai tepi kate yang te hajrong ngatharai ka biang phi ap nganalit kieu sya te shalor phi mo namar kasdang nang ngena jrong nganlit kem da ka the ka kali bajerngam phi ka bathali hure ngalayo kieu ha kani ka bajerngam phila banyo iyanga nang to sngewtynnad ba om sngewtynnad ru em tepi mynta bakala no kalayat stet ba tang ba ngam sier pat enda syupit na jingai kum te itieng nei henrei kam dai phi kumta kasngewtynnad ba pet kayeng bat kaksat ayu mo katay hang tay ale phi nginya leitpet na jan mo hure kalawan mi da kalieng pan
Kibrio hapok ti la jilot harai. Ngai la dia, ngam nuot pi. Ngawan ban persang nyak kai no da kan ni. Namar bakayai tang jaka bamadan. Bat katu jai ha kan ni ko Peit mo, ngihap banyak lembah kan ni ke ying ding. Oh, MP, kalaki ulum. Sngewtynnad bah. Tan kang balai bat cubat triang ha kan ni kaliang. Kal ayalam hi de pi ha kan ni kawa. Ani wow, ngam tip bakayai kong wan de kum ni. Shano kaya lam yang akum ta balakut lenti hang ni. Wow, kala no kan san. Ni ngalas ier bahaga kepo. Bat ngalas ngubang palat pat. Aliwan peit kadan sa kawai pat kawa. Haba kum ni ti kanom kutsu pi ke jingshong lieng jonga. Nakwa benit shong pi hakatai. Namar umdan kampanya kala syukia hi kalieng. Pila yak loy banyalit tuot yak ni kawa ka baklan. Ani habdabat bahat riang pi. Namar bala syu ailat bantuit kat bamon. Ngatiang pi olit sanga hakikan ro ban. Sngewtynnad bah. Anda day basit leiti ngin sesngo pengat panya japo kini kiserniu kedieng. Oh, pet kibon terkam bah entah. Wow, pet kedan kejaka ka bano bah. Bat triang bah pimo. Ni laji kijan. Tom lele sisin lanu temo. Mat ya ji namar bangas Sngewtynnad palat. Hang ni harut kadon de kakshat pio i. Pet udan umau siang be hadien nga. Ngatieng penban pi yo lek tenra kan ikalien. Wow! Tang ba kumno kumta. Kanang mahaban kenria mo. Pio i. Pangalas Sngewtynnad palan ngalawan syong de da kan ikalien bastem. Pipat pila yang mujan kasyong liang. Wat no meklan mo, banya syong habaro artery kini kiliang. Ha kabarong so, bat kani kabarong stem. Tang badaya pong daki raincoat ken, buhi ojhi ko mga. Kabas Sngewtynnad ya kini kiliang, kalong bangila ban syong bunsien kat bangimon ban hikwa. Bat pimdan kamban kuslay kanya. Namar baki syutu dihi. Bat bon laki, ki penting bat pynsyier ya ka mynsiem. Bat haka jua ka porpat, ka pendong kende yang ni. Yahoo! Sngewtynnad bah pitep, longkum ba syara haka Di tangkat to syapang kini ki jingñiah niki right, badon haka ni kapak. Bat nga Kyrmen pila ya Sngewtynnad. Wat lada katu kat ni kilong kibas ear ba. Bye bye. Saya suk paro. Pas nguba wat klik ban subscribe ha channel jonga like Terra Roots. Bye bye. Au revoir.